Ka Sherwood School Tura West Garo Hills kalayo banbat biang ya ka kyrdan ka nyngkong ha ka result secondary school leaving certificate balapen bana daga Meghalaya Board of School Education ha ka arpsaw tarik Jembang. Kadba ha ka sin ka nyngkong ka St. Anthony's Higher Secondary School pagka St. Edmund's Higher Secondary School kilaya sam lang ya ka kyrdan ka nyngkong ha ka result jong ka Higher Secondary School leaving certificate arts ni class 12 arts. Anuj Chetri na po Sherwood School Tura ulayo obat ka kyrdan ka nyngkong ha ka SSLC da ka jingyo hado sans pa nyo pusan marks. Kadbay ka kyrdan ka baar layo obat da ka Elitias Emli na St. Margaret's Higher Secondary School Shillong kabalayo sans pa nyo pusaw marks kata kabaduna tang shi marks banyo ya ka kyrdan ka nyngkong. Kadba ka Congenial Carsono na ka School Christian Academy Shillong kalawan ha ka kyrdan ka balay badyo sans pa nyo puway marks. Kiladon hado san pusaw hajar shi spa lai pusaw ngut ki kena ki balaya kunya ke exam SSLC bat ki bapas kilong lai po hajar ar spa nyo ngut kata ka balong tang san pusan point prapo percent. Kiwe pat ki school ki badan ha ka top 20 ki kuntup ru ya ka St. Xavier Higher Secondary School Tura, St. Thomas Higher Secondary School Mendi Pathar, Synod Higher Secondary School Shillong, All Saints Shillong, St. Gabriel Upper Shillong, Erville Higher Secondary School Tura, Shangpung Higher Secondary School Shangpung, Shillong Academy, Don Bosco Higher Secondary School Tura, St. John Bosco Boys Sora, Laban Bengali Girls, Nongstoin Public Secondary School, St. Anthony's Higher Secondary School Shillong, Laddom Presbyterian Secondary School Laddom, Sengkhasi Higher Secondary School Shillong, Hillcrest Secondary School Shillong, St. Mary's Magzarelo Girls Joai, Sunny Hill Adventist Milliam, Little Star Secondary School Baridua, Barka Christian Girls Higher Secondary School Tura. Nagi District ka West Giantia Hills kala Don Bone ki bapas ka balakot nyopo pra point lai pusaw percent board ka East Khasi Hill ka bakon nyopo point North Kandai percent ka Baduna ki bapas day ka North Garo Hills ka balong tang arpulai point prapo pra percent. Kadbaha ka Higher Secondary School Leaving Certificate Arts usamla menang mankraw Karkongor na St. Anthony's Higher Secondary School Shillong but Ugorav Bharali ka St. Edmund's Higher Secondary School Shillong kilayo obat ka kyrdan ka nyngkong but yo mar South Spa Andrew po Pramax. Kadba ka Tanisha Das na po Don Bosco College Tura kalawan ka kyrdan ka baar kalayo South Spa Sanpuway Max but usal seng marang na Don Bosco College Tura ulawan hakakirdan kabalay ulayo South Spa Sanpo Max. Kiladon arpunyo hajar lai spa nyo pusangud kibalayale ek exam HSSLC bat kibalapas kilong arpuway hajar praspa lai polai bat kajingpas menta kakanti kalong nyo pu kendai pon nyo pu 100%. Naki district ka Eastern West Khasi Hills kade ka badon bun ki samla ki bapas ka balakot ya kan kendai puar pon lai puar percent bot sa ka East Khasi Hills ka bakot prapo kendai pon 100%. Kadba ka baduna ki bapas kade na South Garo Hills sanpo 100% lai po percent. I'm in CMA kun by the Budin Barbor. Ya ikun. Wala day pan don shoot we don kmi. Ka nyngkong teng don ban ai ngui play matwa ka digijing isnei ke jungu ka bang lapan yo ando kan ka kerdan ke pemerintah. Tingai ku play i mei ipa don shisha ke jing kersan yang ha bijing ai sim kam tamai ruki nong hikai barok nado ki nong hikai lower primary secondary but high secondary ru namar bang lapas na kini hi kejuk hi ka school nado kelas nursery tingai ku beli ki namar bang kila long shisha ga kila ngalaban ong ba kila irap bat kila pen wandor pakai ka jingnong dor ka shisha mo ado pangalaban yo ikan ka kedan perlu mentah tega tahi bang ai ku beli ru ki perlong ki ba mana ka por ki baju irap lang yang ka ru kom pen kre ka long ba alarangi pe ya ka kenta te ka ju kalam na ku ka singi na lembu ya ka proper schedule namar ba man ka singi ki jingja ki bakher ki la banja te hendrai man ka singi kumba la benong ar lani like entah bu
namanya kelakon lagi jing sisa te haduk mentang apa dia ika phone mo te ki ege ijinan kam ki ba ayo an school but juru naki perlok barohi menuju yo abi ka phone ke jing ini jadi baju tu pat ini sepeniang dengan saya ke jing depan kaya kata mentahi nampak la benong namar ba ke jing kuat tangat don tang ba kapori kan saya itu dan ada bling umat saya ya kata Ramadan kajing kuat tambah saya ni kumki kun samla barok ni le ya ka examin CUET te nga hiru na le ni but hanga hi shimen nga shamba kalong ke exams ke ba midon kam namar ba kani ka pin I bata pena ini kumki kun samla nang ni na kecela Meghalaya pengen nong rengkat te pengen nong akbar bat kiwe bat kiwe kiwe chula ka pen I yangi bat ka khat ingi ru ka pen skun sim ken yangi pengen na ban kiale pengen long kum kiwe kia kata hi ban exam ni kan ka state ke jungi di ban page kan kum ki marks jungi na mak bala da ki duna pala tu da ki bon ki na ki ba kim pas bah te kala bu jungi mo ki kon samla dabang syong fully exam te kam long marwa ya si ki don pat ki na ki bala penyo iki marks ni het te kana ban I'm sim pat kin ki ke penwat pat iki kunta kin mo ki jaga kule ki bakam ya tap ta ka jing snow plan ka bakraw ni kong ep ngadon ban ai wu play namar ka ba ro jing sta I ka wan no play di kong ni ukun jong ni uba nadu udang rit hi ula long consistent ha ka jing puli ju uju yo be ki top de ni ba ro ka di ka jing ka khu ka jong play bat ni la khmi len ti ru ba un le ba ka ni ka kenti bat ka ni ka long shisha ka purom bat di ai khu play ru lam ta ki nong hi kai ju ka school ko mo la bu un bu ha ka ni ka school la tu lower primary ha du higher secondary ni I ka jing trai shi tom ju ki nong hi kai ha ka ni ka school bat ke don kata ka jing rap ka encouragement ka motivation ka wan ki bat dei lamba ka jing trai shi tom ka jing rap lem jong ki na school bat kum ju na yeng na ngi mi pa bala ban pen poy u hadu ka ni ka kan mat ka ka jing dak pi ya kun pi ni smat pa si pi kam te ka thumba kum ka jing system ni kun kam tan position ma dia mai kum pi batai te ha ka jing shisha kum ban shi thu ba ha ka be dei bat ka mobile phone ngam pat ju ai ha ka ti ba indon la ka jong ka mobile phone ti dei ha po ka jing pet ka jong ki wan ki messages ki wan ki work na school ti ki wan lamba ka jonga bat nga yo ban monitor ki ki ba yo ban page le si ki messages ki ba don kam ti nga ai bat ki ba don kam ngam ju pen I ti kata le si ka long ka wi ka lat ka jing rap kum ki mi pa ni don ka binta ka ba crowd bin rap lem ya ki kun ha ka wi dei ban kum nu ban control kum nu ban pen don kam ya ka social media bat ka jing lam de ti ru ya ikun ba I dei ban don ka responsibility nyngkong ba indup sung thu kum nu ban pen don kam ya ka social media ni bagi ka don kam bai kata ka shong ha ukna hi de la da ukna hi si na tu bodang red la dang I ya kata ka determination ka don kam ka consistency kum ong kun de la da don de si ka encouragement ka liang ju ki mi pan dat tu dang red ka ni ka jinga lenti kam de ka batang shi sngi ka de ka jinga lenti it's not a one day affair ha ka de ka na tu bodang red hi approach dak la approach lenti ha ka ni ka lenti pat nang ni syak mat ru ni khmi lenti pat ka jing lam jing ka ku ju ong dei si kan nang pli ka lat ka lenti ya ka jing puli ka ju nang ni syak mat kijing te kibun kijing mata yo I ba akan dikecuk jadi ka ban shubun kampe isya mare sini satai jadi lawan na school ru la bun kam so ni hang tai ti indrai what happening jang kata ting smoke ba nyngkong oi ke kijing kershan ke jung play ke bar ke di ka determination mo kajing bukan kajing lain nya ladi hite ban ban motivate ladi ke tidak kata ke apa yo I pada di ru kajing sure ban tur ya kita kajing pada kajing ki babun tambah ini ban yang nya consistency ke di bandai
Nol ko puli ki dum pi. Tapi dan nol ki we per ki extra set ki curriculum tu pi kuma. Ki ita. Tang minta uli sabab tang school ni layo pani punong ya kamu dari traditions layo ta minta bangan dari lang tu tu. Jadi kiwi tu yang tu semutan bangan puli novels ni kuntai tak tahu. Komen pengalaan fresh tu kan ni dia penikong tengah kuapan ngut Sherwood bola dan ringkat pengabar kini kaslam apa create ini ke exam tengah kuan ngut yaki no hikai ke school tu principal vice principal baru ki bayala ya mau pen principal tu ini ke namta ni ke exam tengah kuan ngut namta ki mik baru ki bahaya ngasam ki perlok perjor baru ki balaya support lang kini dia trong kom de ko ju mang kasi kum ba hinyang kuntai isni tambah ting kadan ko kam duna ting ko ni kong fidi banong slur na ladi no fidi banong scam na ladi hi ba fin namlang distracted ban le ba fin krakot bet tambah fin krakot pi social media ro ka dan kam hi tambah fidi ban kam ipor ban krakot de kumat mood persang ban le ka GEE exams tengah modit kuliah data science tengah ngelak super syang hi na tu basdang senam ngelak sedang terakot ada basdang senam hi persyang hi mau dengan terakot. Hello, my name is Gaurav Parali. I got first rank from St. Edmunds art stream. My marks was 468 and I got 93%. I want to pursue law after this, BLLB. Okay, and how do you feel right now? I feel very overwhelmed. Yesterday, everyone was texting me that you'll get it. So I just got really nervous. So I cried also. So but now I made it. So I'm happy. I thank my teachers, all of my teachers right from class 11, Miss Delcy, Miss Penny, Miss Miracle, Miss Wanda, Miss Angela, Miss Precious, Miss Rita, everyone who taught me. I'm really grateful. My parents, my sister who was the one who told me to take admission here, and my brother, my dogs, everyone. That's cool. I didn't prepare like 5-6 hours. Of course I did. I put in a lot of work, but I took everything seriously, even for the smallest tests, even if it's for 5 marks or oral. I just took it seriously because I don't want to keep it to the end moment. That's what I did. That was my strategy, and I've always known to finish. If I want to finish this today, I'll finish it today. I don't care what's the time. I'll just finish it. I'll have to. I want to tell everyone, please take everything seriously. If it's your field of interest, give it your best shot, because life is not meant to be anything, and nothing comes for free, so you'll have to work hard for it. So, and if you really want to go ahead with what you want, then you'll definitely achieve it if you work hard. That's what I want to say to everyone.